Ka Henyetrep Youth Council HYC kalalej banyakendu ya urakam sangma ubadei education minister menta kasngi ka arpapratarik rampang arhajar arpsau halor ka jingbom lapen biang ya ki kwat batmai katkum ka NCRT ya ki balapen kala da ka embus. Namar ka jing yo jongki ya ki jing jongki longying ban pendap penbiang ya ki kwat kisla jongki kun kikti ban wat ya ki kwat batmai hakalang ka nong ba shilong kumjuru ha ki wei ki district ru kimdon. Nakal yang jong minister ubadei pej ya kapule puti ula ong baka NCRT kalak ban penmi ya kikot namar kalong keblabit labiang na dong syadong kan menru ban yo kamtam ya kikot English Maths but Science hakine kita yau banwan. Kaseng HYC kalapan pauru ya ka jingram palat jong ka bay school ne ka bay tuition hapo jong ka jilla Meghalaya namar kata ki kuwa baki nong peniat jong kino ki school bakin penduna kat la kat yai namar bunhi ha ka jilla ki baduna ha ka liang jong ka pisa ban pendap penbiang kamtam ha ki than nong kendong. HYC Education Cell CEC ni wan ban kendo ya Education Minister sa rakam sama gani jaka tekam jui ka bedai bat kaman bat kejinge ka ba ni hakini kisi ba bubun ki kemi kipa kila uat lanam ada kejing bungdan ya kita ki textbook thamai takum ka NCRT ya ka bola pusat ka embus ladum tausni bat nili ba ki bubun ki kemi kipa bat kila empau kejinge ka bakra juti marba ba kilai panwa ya kini ki kot kata kentot ya ka English ka Maths ka Science haki jaka dikot ki badan hakeleng jonga ni ka nong ba shlom kiwi district ro kimshim na yo kita kikot namar ba kinongdi kina batai ba kimdan ya kata production hendrai nakleng kasang gila yo banikran bat minister concern jonga mereka department bat no batai ni ba production jongi di kikot mai kat kum ka NCRT ka kadan ka production ka ba pura ka babiang bat ikirmen skam ba hakini kisngi nakleng ka education department kan sala ban pilot ya ki ni kikot kita ikini ki English ka Science ba Maths sa baro ki kana puni berkunjur sa school bat kelong ba ilayo ro ban contact bat ki publisher bat nakaleng ki publisher kilong ba ka production jok ka jong kini ki kot se ki hot ni mag ba i supo ba kadai ka jike ka bukra tentang ya ki parents ki kana puli ni kini biak school dai ka dan ka jike ka department namar ba kadai ka namar ki wan right ka changes al muslim Reba rengit skambat ila tu yang education minister benising kia mador ban pitkna ba po kini ki arlai tayo kini ki kot kini lai tu ki kot ki bade ki kot betongkam kat kum ke NCRT nam tak ki kena puli juga embus nak ban pinpai no mador syaki kena puli bat nakalian jok sangro ni semua ban pinparu ha bade kini kuat ba ni semua ro ban ong ba nakalian jong kadang ke isu ni yo ni kran ya thero bat i minister concern mo halor namar bunyi iba dan we emily aku yang ka iba baret adilbat iba laris ya ke isu mene na po assembly halor ka jing rampalat jing kita ki by school bat kumjuru halor kata ka jing rampalat jing kikot islam apo kan ka jalan kuliah haki school bat nakaliang kesang di kwa ban sukentu ya ki bor punya lembak di press media di bor punya school apo kan ka jalan negeri ibu koi bakin desi kin peknya bang halor kan ka jingkiu dor palat jong ka by school namar bang itep bagi buun ki kena puni jundi hang apa ujala kidai ki majority hi naki kidai ki buan naki longyeng ki baduna hape yo kot kamtam naki thanu kendom palada ka jing puli ke jongki lada kata ka by school ke jongki kamtam ka tuition fees kala long parat ka ba remhadu kata-kata kan senjing ya kamtam ya ki kena puli ki buan ki snong nong kendong namar ba lada ki wan man puli sasar lada khenteng ka bayeng ka baisam ka baibam nanta ka bailet ka baiwan bat kamtam ya ka bay school lada ki dei ki babun si para le se dei ki den sau sangut ki bahapunan puli slong ki kimi ki pa ki babun ni tep ki than kendong ki dei tangi akiba rap pariam balada ka bay school jong ki ke by school kalong ke barem hadu kata-kata ni semua benang ba ki kimi ki kepar ki numdan boa ki numkat ya kata ka boa ben kersan ya baru ki kun jongki relasi hab kersan tang ar lain gut bat kita ki ba shadin haban ino namar boleh kim kot bor su kumta na kalian kesang semua ba hakni kepar ben kentu ya ki bor punya school ba semua ba ban kin review ya ka fee structure kamta mi tuition fees ban
ya sih lah dan kanu kelat kalinti ben ken passenger bat krang mat perkhat lem nam ta bet kebyang bat kham tam ya ki khana ki wan ki longyeng ki ba dunah ka yo kakat